Saya simpan kami masuk kemen ipi baru kiba kerjaan ya kini ka YouTube sonjonga ba deng do tong kan ong ipi mentakas ngi kadika jing puli ka nakasam naka lenong besapun nyaw kadukot ke benongkong hadu ke ba khandai ti shua bangan puli ya ka sam ong ipi khandiat ng supasat jingmot pi namar buon hi hakai imlang salang jungi mo ka buon pala ka jingi lam bakla lani buon ki brio pin la sedang lili ka election nang ni sekman tolong berobor ki basian tolong berobor ki ba salak namar bali la de pibit ban bit than kalong ba ma ban bit than kalong ba ma namar ba ka jingli drama ngan ong ipi hangni ka jingli drama ngan ong ipi kawan kumtu kapoi hangtu kawan kumtu kapoi haju ti kaya kumtu dak hongpong kapoi haju ti di na takadaw ba kijing kam ni bro khoj ngas pu sampaki namar ba nga idan da nga isutia kiju kita gibriu ku ba ben kiju kita gibriu ku ba persya kiju hiru kita gibriu ku ba yero pan suk mangi ki ba bela nganong ipi pi kinong bela im sngi be el ka kam la jong nai li shaling shanoru sngap el hai jong jisngo thu mat isong shit khle bi chato mat yadam ngi ya hai lai jong jisngo thu ya hai jong ikam jam trei hala ka kam ka jam la jong perkhat nang mata ki kun nang mata ka yeng sem la jong ti de nang ta daw ngan ong pi ki bala song kha song man kam de shu kapur ban le song shit kum ki khana ki badang ki ka de ka karukom hi ki bakin le song shit ni bat kitu ki bai man toy lang ki bai yo bam lang da ka to hi kar kom le kom kam kamut ka de hi kar kom ye ki bakin ya thut daw kum to prama ki ka de ban yalam bakra ban pensit ban song shit ban le song shit ti kato hi kade ka jingle ka jingkam jungki wat but teneng ka jingle ka jingkam jungki namar bali yo pinjen jar ai lade ti pi pede haba kadon ka YouTube channel jong badeng rotrong pe badeng rotrong ileng ikran kumno ile kumno ikam kumno ngan ongi pi but nuksa ti kabakongsan hi kalong ben ya ukpa ka yi ba unyalam yala ka yi kasam kumno ban hikai yala ki kun yala ka tengah dakal ti ka babha dakal nuksa ka babha ngan ong ipi bon ke ba kibriu ki keno mo ki keno ki ben ki sin ki rengop ti kini baro khoj ngan ong ipi kin la le ayu namar kani kri sanchar pa ba ngidon ni ka jong ka hok ban kren ti wa sai lam baklang ngan ong ipi ba kita kibriu hi ki ba ben ba ko ba berngam ipi nei ti kemut halai jong jis ko halai jing start da pi lai i ba palan te kemut ka syong jing start jong pi kumno ban le nganom ai jing mut nganom ai idea Henry nganom kwa hiru ban yalam baklai inu ngan ong ipi halaka jing sngothu jong pi lada hapi lada buriu lali palat ipi tang mapi hi sngothu lada ubriu lakran palat ipi tang mapi hi sngothu kata kamut ka kamram kalong jong pi kamde re yano ti Henry kat banang la ban sya pide hi ban sya pimde re ban ya chin shonoro Henry haba pimla ban sya syu ya be syak bade ban ya kata syakaan direct syakaan dalaya sekarang mendon kamap ini kata kadi karukom ai ba un skotho hi ai ba kaan kan bisar hi kata ti kemut kata kadi karukom namar ba bunsian hi kani ke jingilam bakla ka penjot ya pi yang ahi teng kanuksa kalong be makibriu kira khanas niu la de ya pi ni yang mo man penias niu ya pi yang klem da tip ya kadap tenrai kemut ba uthau ya kata ni ukuran ya kata ni Henry lastang ban rak khana ban penias niu tienda pi pede haba pi philap ya to prolog lene ka prolog ka ba pi phimpat ya sai bat ka kamut pi supan at no tang blai thu khanas ni mono ong o ba ka to prolog jong me ka ong tam tai me o ba tu prolog jong pha ong tam tai pha ti kamut kani baro khot ka de jing pensoi lene ka jing yalam ti ka besniu lene ka jing slas niu lene ka jing pensoi brio ka jing nang ban pensniu brio pi haplong basian la dia ken tela da pide bru ba bahasya kamut waju sania ini no likelihi nai tai trai ba lada pimsiam ba kam semlalong kumta lani kaba itaru im i ajubab ya kabade kamut pide ban ring ya kitu gibrio
hakmat jong pi bat jong iprolok jong pi khanang ba kindup sngoto kum kitu kijat brio dak ba phile amta kamut phinrat tangkhong ya ka jing snio na khmat jong pi ti deina takadaw ngai I ba menta ki don mo ki dor bar sinong ru ki balas dang ban but kelas dang ban ring video e kumto good ngayero ya ka jingle jong ki rang ba sinong ki leni ki dor bar sinong ba ndei ban sho bandam ring de video khanang ban dup tip lut baro ba uni lani kani kibale kam snio hasnong hatau ban penjersi ke snong katau kamut lada kino kibrio subo lada de kinong song wai nik try snong kamut chisen bala itu kadur baro khoj kamut kin sha pekmat ha ka imlang salang jungi kamut khanang bangin rat tangkhong I bosnio ya ka jing snio te de nang takatau ba lada philap ino ring bet da ka video keli sabut satar khanang ba phiru phinlach snio yela dia phinlach snio yela dia phinlach cha elam bakla yela dia dak ba phile amta kamut phipun kho I ka jing snio namar ba mentala da phimring video kamut hangto hikin basila kin thok kin onga khamle ra nga khlamlong ra nga khlamle amta nga khlam tu nga amle ra manga kin thok ba kumta ring da video nda philalap sabut sakali perthau yiki hangto hi te kamut kita ki ba aying wai e kinom aying wai shu yaki hadu bakin dadu snon ba jaka sa jaka dem hangta hi kamut kin sa sngotu laka jong jing im Henry kat ba pinang darab jot pade ka jing snio kat tahi kanang penjot akai mlang salang namar menta ka jing snio ngon pi ha ka jing jalai jong drox lani ka jing jalai ki kena tu kena tim hayo hahat ha snong ha thaw kindong kin srot kani kala bu jing ma ya ke imlang salang jongi kala bu jing ma ya kalit kawan jong ki khlung khana kala bu jing ma ya ka jing ya kibrio kiba trot bor lani kiba sida lani kinong kendong kamut bun sien hi kadehi kajing darab jot ya kajing snio haba pisiam ni kanu kamut keba kile phala ni kile ben le kho e phi ni kilute ki to e phi lej wood siki bor ba pe ba khami e ka an kamut abet jaran bet abet ka fr phate bet phan coach sindon ti kamut dak ba philem tam de ban map yano ram de ban map wadu ong prakasi uju ong dekhar wadu ong manu handai umanto ude mento mde bandarab jot ke jing snio mde bandarab jot hiru ya unong le kam snio kata ka de jing sungtho jonga namar ka ni hi kan sa lada ngi ada ya kibrio ki basnio kalong thik kumba ngi hi pan abjing riam yel de ki pan abjing riam yel de ke de na kata lada menta phis ngo hok menta kamut kani ka jinget jongi le kamut ka ba o badale kanung basnio ngindarab jot bet kani ka jing nget ke badon kum kani kamut kalong be batmu ban penjot lani ban penja pendu pendam sendon ya ka jat benri lojong handai da ka ba phi mai trai da ka ba phi le trai kum ta ya unu nong le kam snio kamut bar khot ke jing snio ka sakho kata ka de ka e ka bangang sngo namar komenta jan miet ro kidon sijor mo kan thai chenrang la miet price teng khanai duna kamut kilaya chato kondong tinga ong be direct yeki namar kamdon hok nga bang ngan takti le ngan jrong tin ngan kran ei nga ong be direct lada ka kan thei ka don kam lani kamdon ka jing le ran kamut kamanto ngi prarang ba bangin penle ran takadaw nga kali be u senrang bale fidon kam jaka ka don nang te jaka kendong ngan pelip no kala jru ka kam batang san minit menjuli le kata kamut lebet ladep namar bale lada kikmi kikpa kimdon jikit khri ye ki jong ki khun kamut kan manto ayu ye phi bari anga ban panba lada ka kan thei hi kam sngo thu yala ka jong ka jing em de kan manto ayu ya phi bari anga ban ong bat e ri i jat ben rew lada ka to hi ka brew kam don hi kamon na lade la ne kam dai la ka buram ka ijot kam don jingmut yangi hanrai ki surong be ngi supet ki khmat ngimla ban ni ai de na ta ka daw de ban kran be plak be khmat kum tu lada ki sngo thu lada kem sngo thu kamot mlali ai kamut lada kalong parat pan dia ke e ke ba pi pe ahmad jong pi la kalong bet ba phimla sa su ring de video kata kamut kan long saki na ka bata jong pi te de na kata kata ngon ong pi ba aka imlang salang kum siing system ngan ong pi kan mau ba perkhat ba ka tengah ya lau tengah lani utengah ya la ka tengah ti dol tolong berobor ke bai sutu jengmut khanang ban laj jing jot i pra hi yang sem khanang ba pi ki long kumi ki kan thai
kiba UI kejing trai sitom jong ukpa ki khon phim dei ban ya theu than ya kata ka jing di kejing bam jong u da ka jing hikai da ka jing kram jong phi jai suki pasuki kamut ukpa ki khon kamut un skala henry da ka ba phi aiding ye u ba me di kiat ba me buat kumni umtai kamut phim jot la ka jing im namar un I dala I ubanang kong kamut uba ar uba lai kamut udai tang nong bam ei ngan ong I phi udai tang nong bam ei bat ndau lang ya I phi un trap uba ar uba lai un trap ode ki khon na woi pat ukpa kata kamut kade ka ek bangang ayu I namar kalong kunta ti de na takataw leda phi hi sijur lani kemi pa phi mestu jungbut ki khon ru kijot ki pra namar ba bursian ni ka imlang salang jungi ka ba kongsan bante ka yang kasam kade ukpa bat ka kemi te ukpa bat ka kemi habangi ngi sijur ngi stu jungbut kamut habam sneng khon ukpa ka kemi kade bandon sekaliang jung ukpa kamde bandon sekaliang jung ki khon habas deng khon ka kemi kamut ukpa umde bandon sekaliang ki khon udi bandon sekaliang jung ka kemi kamut da ka ba phile kumta kamut kan pen I ba ki khon ki haban buram yala ukpa lani yala ka kemi namar ki UI ya kata ka jing ya I jung phi kamut le bakla kamut imei bat ipa lani ipa bat imei kim aili yangi takadaw ki tiang ki bu jing tiang hendrei da ka ba ngingim sngu thu pade ya kata kamut teng teng da sempat khun ukpa ka kemi ka ya kap ki khun kani kanang penjot penban kamde ong ban penbha kadi ba bakwa ban penjot ti teng teng la da bom khun ka kemi ukpa pat biasa ki khun kani kamut kamlong ba kamut ba phin penbha ki khun hendrei kamut ba phin pensniu ki khun hendrei phim dei ban kran ai ru la da sempat ka kemi ye ki khun hakmat jung ki khun ndap pilat la dep syok ka kemi hadin sakran ye ka kemi la ka jong pa pensung thu ya ka ba phim dei ban bom kumta ba di ban le palat kumta hendrei to manta ban sempat ye ki khun de ban sung thu don pe de ba ki kemi ki pa ndakila dukhi ga sung dom ya dom to pra si tangang to bom mi ki khun ro hadu poi ka jing yap poi ka jing man saujur poi ka jing ko ki khun poi ka jing man la ki khun tingi hap an long borobor ki bru bo perkhat ki ni mari ki khun ya dom pra ba he sho ki khun hadu banda teng teng hadu na poi hospital kani kam la ken ban long hap long jing jai jai ken hap perkhat ken amde bande songset khle bi teng teng dala dep sababe pa katu ka jing babe hi ka ba phi phile lapla la ni phile songset phile set khle kamut borobor kapen bu ha ka jing satnut la ni kata ka jing sanut la ni kata ka jing long dukha man sim namar balai ba sngo duk namar ba phila kumle bakla handrei kata bar khot ka jing bakla jung phi pat mla li issue don teng teng kala poi hadu ka jing yap mo ba bom ki kon do ba banda yap kade na kata kata ba phile kanu le da perkhan le da sngo tho kana vi ublei shwa ba finde kanu ka ba phi ka ba yalam bakla ke mlang salang ti na kata kata ngon ongi phi haba phi sneng ki ko tiru sneng nda phila sempat untuk do udiang barep ada sempat te sasneng ken ki sapen I ken te wajuli syuk kumta wajuli syuk kumta kemut katu ke jing sempat jong phi kalong ban penkret iki kun 100 don teng teng pan bagi sempat iki kun kim nang ban sneng ban kra syutim dak tin si tin sang ndala ada bom dep hoi hapan kan hiat hi hapan mai hi 100 ban ong ban le palat te ngam sngo wi hap re la dia wal re khon la jong wal re ka tengah la jong ru namar ba kapen mong pen ban te hendrel dangile da ka ba ndangila dep sempat I kemut sasneng sakrau sado sakrup yeki kemut kata ka de kar kom yeki kemi ki pa ban le ti de na kata kadaw ba manta ya ka aka boro khoj aka imlang salang jungi ngan ong I phi kinang bun ki aka ki ba ngina hapan kren namar bang I ba ka imlang salang mata mdon chu nong sneng nong pen I te de na takadaw ba ka ik bang ngalong ngamat yel dia apen ilem ye phi iwe de na takadaw ba ngan ong I phi wat ngap than nda phila don khun don tengah wat ngap than ye ki brio ki pramajan marparu yo phi shui apat ye pra yeng prasem bat khamakha shui apat ye pra yeng namar nakadaw jung ki we ti don teng teng ki brio jungi mo ki balong konglor ba lor nakal lor jong I ba lor bat I konglor ru poi pra yeng prasem ti da perkhat ba
namar ba ikong lor bat iba lor borobor ti bursin ikwa pham ban pen ya pa ya pra la ne ban pen ya shun la ne ban bisni brio ban pen ya bisni ban pen ya sho edan ikong lor bat iba lor kamut kidi batrem ha ti de nang takadaw da pet bahai ikong lor ba lor ti wat ailat ba ikong lor bat iba lor de intang dakading ya kaying kasam jongpi ti perkhat bah ti mentangan puliano naka kita naka kasam kalau nong bahasa punyau utrai usiem kijat benri boro ha unung lam jingruai kasam kikun ukura to thap kti ko benri boro to risa ha ublei da ka jingruai kemen kibajam naba ukanrat baholor tam ulong uba itiang usiem bakrau ke perthei boro ula ai jingjob yangi halor kijat benriu ban ka jing sanchar halor ki benriu boro ula jit ya kari bakrau ka bangisong kanong kenti upa jeng u ya uba ui ublei ukio hapedeng ke jing risale kemen utrai ukio hapedeng ke jing sawa turoi torwa yero ya usiem jongi torwa yero ublei ulong usiem ya ke perthei boro torwa yero ya u da kisam masngutanan ublei ulong usiem ya kipat benriu ublei usensyar naka khet bakhu jong u kinong sensyar jong kipat benriu kia lumlang bat u bat upat ublei u abraham kisiem jong perthei kidei kijong ublei uba sensyar halor baro kani kajutang jong ublei kani kaktin jong ublei ngas ngongu ya ublei ti menta haba pisiam lani pi sngoto ban pi perkhan halor kani ka jingtho naka sam ka basapun yau te perchang ban perkhat ban puson halaka mansiam halaka kabor jumut jum perkhat jungpi halaka donot ko jungpi ti to ai bo ublei trakhanrat unri un sumar sukher ye pi baro ki ba pet bahai kani ka youtube channel jonga to ai bo ublei trakhanrat un nang penbet penbiang yangi halaki sngi un ai ngi ka jingkot yingkia un ai ngi ya kamet ka phat ka ba kot bakhya ka ba ngila bantre bang kata ka mai keji un penbet penbiang ka ying kasam langba ka jingkar ko jung ublei ti tangkini kentien ko blei siboni pi baro kamet pesok komen